bon ki briu ki las ngos ngan menta haba ki la yo ban ai ya ki vaccines ban yada bat pinklan ya ka bormet jonki na ka benta banya kun persya ya uni uknyang COVID-19 ubalakta jur ya ka pertai barok kawe ka jingshem ya ka vaccine kala ban pinjalan ya ka jingsapryang jong uni uknyang jingpang katu kat ni por menta habun ki rinongwe bat mentaru hakari India jongi kilashna ya u vaccine la jong bat kalong ka jingya kun bormet bat mensim banya dai ki briu jong uni na uni uknyang covid khat khandai henry kalong ka bas ngosi pat banyo sngo ya bun ki khana Hamsaia Shaphang ka Tika covid khat khandai hakalyang jong ka jingshna ya ka bat hakalyang ka bakta ya ka kot ka khya haba phip munjur ya la de ban shim ya ka ne ka Tika na benta banya da ya la de ki kubor Hamsaia bat ki kubor Jingshisha ki long ki badon kam bangin tip ya kania de menta kasngi hakane ka program Doctor Speak ni don bat arngut ki medical experts i Dr. Valerie J. Lalu i badai i specialist community medicine bat i Dr. S. Kongla i badai i district immunization officer ha East Khasi Hills kini ki arngut kin sabatai syayangi Shaphang ki kubor Hamsaia bat ki Jingshisha kabaya day bat ka jing ai Tika covid kublish bun doktor klaish mentahan ka program dia Dr. Lalu ka jingkli jonga ka bening kong jong pli ka longba ke ka jing trekam jong ka ni ka vaccine ka ni ka Tika ha ka ni ka klamba menta ka pandemic hoi kublish shibun ya phi kong daya bat yiki basngap ya ka ni ka program bat bapet lu kumjo dia nengkong ning sha ngaku aban ong ba ka vaccine hi kam dei ka rukom ai dawai ka patmai ka bala sedang nadu haki por mensuaru daki spas 6 kumbang itip ya uni u kenyang yang teliu mo u jingpang yang teliu lani u smallpox ubang itip haka ketien pareng ngilala ban penduk jat ya uru dai tang lengba u vaksin tiu vaksin udi u kenja dawai uba yarap mo lada kadon kanu ka jingpang ka bayabit ka ba mendan jing ka jing penkhia lani ka jing sumar ka babiang ka ba ngim pat tip nei dia bun kini ki jingpang ngila ban pen duna lani ngila ban pen do jat ru mo tang ladangi ai da u vaksin lani ka Tika dia kumbalong mentahi ho uni u kani ka klam ma lani ka pandemic ka bangi im ha ka por menta kadi ka bangim poi perkhat mo ha kani ka por ka juk jongi bangin yo ka klam let's say ngi syamlengo mo ba bali hakani kapor bangi yo kani ka klam ndrei kawai pada ka ba ngautenat ba dei ba dan bok pada ru ba hakum hakani kapor bangi klan ka teknologi ngi klan ka jing start jong ki brio ka science kala nang ya chakmat ngi yo ya kan lewat lau kawan kan klam ru ki riu Shaphang ki ba start mo ki lapen mi ya kanika ka vaksin ngilala ban pen wan ni uni vaksin ha kapor ka ba duna bha mo te kalong ka ka ba sutenat bat ka balong ka jingker khu ye ngiru bangi yo kanika vaksin te finye yu i menta kibun kumba fiong ho ki balayo vaksin kibun te kalong ka ba yada ye kibriu naka bayo ya kanika klam covid dia na lada PUE ya ki numbers ni ki dak ma bengi page mentaba kat nungut ki bala klat rungi I hapo state jungi hindu spa tam ki bala dut no ka jing im ka jong ki tang hakan ka klam ka bamenta dia ho bun na ki bala klat ru ngimpat yo kiba nganong no kumba khandai pu % kiba klempat yo what she does through vaccine dia pinyo iba kajing yada yo na uni na kanika klam kalong ka ba shikat ma ka ba jor bahan marba ka ajing yada dia lada ki patba lani ka imlang salang ka jongi lada ki shim ya uni vaksin ngi kwa banyo ya kata ka bangi khot ka jing yada kelum lani ka herd immunity lada ngi yo ya kata ka herd immunity lani ka jing yada kelum uta uknyang lana ka kenjeri jong ka jing sapriang jong ta jing jong kani jong ni u klam kan dekut no bat ngila ban pendu jat du deng khong ya uni u klam wangi ementa ti kani ka jing kli ka babun ki bri ki kwa ban tep mo
balai la ban develop yo new vaccine kam kloi kumbangi tip ki vaccine ki shim ki snem ban yo approval mo ya kata yo new covid vaccine pat ki briu ki clear kan ga jing clear balai la kloi bha ban yo ya kan vaccine but long ke ka Jingshisha halor kan ni buan ki briu ki artatien ban shim yo new vaccine dei namar baki ong bakal kloi palam mo kawingan ong ki briu ba kumang ong naman niya ngidon bok bang ngidon hakani kajuk baka baklan ka technology kajing pulia ya kini ki viruses lini kini ki kenyang virus kiba mende kiba penlong tang ya covid kiba bunjat ki jingpang nai kiba penlong ya uni ya ki jingpang no virus kajing pulia uni virus kalalong penyak haduk kata-kata baki beriau ki ladon laki institute virology institute rumah kibangi pulia ya kini ki kenyang jingpang pin shua bangin yo ikni klam covid la da fi kan mau ngila yo nipa virus outbreak ru hakerala hakatuka po lele duna bha ki bayap ya nakatuka jingpang nei kila yo ban tem ya katuka jingpang shua bakan spread mo shua kan sapriang shaki weki ki jat benriu ka kut no tang hang tu hapo keralahi nei katu de na ka kanu kadau kadai na menta ba kila pulie sani ya kini ki virus kila tip ba uni udi kunyang jingpang ubala ban sapriang da kini ki rukom bat kumnu ban pen sange ya nei tie na kata kadau menta ngila tip ba uni udi virus kila pulie ba uni udi virus coronavirus giti gibun jat ki coronavirus ndai tang uni covid SARS-CoV-2 bagi ong menta nei bang ki akerteng ki coronavirus na do menshwa ki punjat ma te ngila aju tip Shaphang kini ki coronavirus te umi uni SARS-CoV-2 ru to ki beri kila tip di uni kila study to kumno bangin pen ba u sapriang kumno bangila ban tem ya u kumno bangila ban penmi vaksin ru te nalor kata kawe di teknologi te ba fin test ya unu dawai pidon kamem ki beri ki bapang nei ba fin tip ki kaya dan em tu jingpang ti mentang idon hapadeng jong ka klam ki belai ki beriu pi ida ki klur da ki billion da ki million mo ki beriu ki ba yo jingpang kam don jing e ba pintes mo ba un kta ne unam kta ti na kata kadau kani ka jingwan jong uni u vaccine kan hoat kalong ka ba kloi henry ka deiru lengba ki jing start science da ka jing test yaki kindalami kini ki vaksin ru hadin baki mi ru kadon shu ka jing test ki lani ki trials bing yong phase 1 phase 2 phase 3 trials kadang yat kala ngila dam ndi ba kadang yat ladap kita ki phase 1 phase 2 phase 3 trials dalai dap kita ki trials ka sa ai ka sarkar ka ai ba nginiat kita ka emergency use kan ya kini ki vaksin tingila dap kata ngilayat ba kadi ka emergency ba kadi ka pandemic kadi ka klam ngihapan penyat ka kumka emergency use te kubli shibun doktor lalu ka jingkli jonga kaya chi doktor kongla menta kum immunization officer mo hapo ke East Khasi Hills dakani ka vaksin kalong ka badon kam haka state jungi menupat bala ban yo ya kani ka vaksin kubli shibun kong daya kubli shibun yaki nong ya ngap ya kani ka program ka jingkli jong phi kalong ba ki badai ban yo ya kani ka vaksin hapor bagi penlait yang ada vaksin akan riu tarik jong Januari hajar puwei gila sedang syuaban ai ya kita ki healthcare workers nang tu padeng gi ai ki frontline workers but kandang ya ki sngi ila pele ban ai ki sausan snem ki badon hapo ka jingpang ka jing shitom but ki ban riu pusan snem henry sakatto ka ni sngi pan la ai lut ya baru ki sausan snem sheneng tikum pilai I menta lajan shibanai ilala ban ai ru ya kiba khat prasnam karta kita ki dei ki belong eligible ni ki bedei hok man yo ya kan ka vaksin ti habaya kan pat ya kan ni longkom bakan ka program ru ka dei ya ka benta jong kata ka vaccine hesitancy ni kata ka jing artatien ban shim ya kan ni ka inject ya dan covid-19 mending kong yang ini bentip ke kata ke hesitancy ke kata ka jing artatien ngan shu ong dak tien nong wei ba dak WHO kala define ba ya kan ka hesitancy hak ba ka ong ba ka they delay in acceptance or refusal of vaccination
despite availability of vaccine services. Tika bamut ba kadon ka jing penslam, bat kadon ru ka jing kentat na kibriu ban shim ya kan Tika ya da, wat lada kadon kalat, wat lada ka vaksin kadon. Lesi mentah pin keli yang beli doktor kata kadon kata ka hesitancy. Ngan ya tu ya pi ba mar ya ple ya kan ka vaksin na ka bentak khat prasnem. Ki bon ki phone calls ki ba ong tang sad minute ka slot la dam. Nama kadang kata ka jing terang ka jing angnut jeng ki ba khat prasnem ban shim ya kan ka vaksin. Kabasong pala kalong ba kita ki sapusan snem shaneng pat. Gidan ki jing ki ba kraw ban penya ka vaksin. Kum ka district immunization officer ngila wat kilat, ngila wat kilenti, ngila let shakishnong ki tau, ba ngira ka vaksin, henre ngi snosi ban ong ba teng zero. Not mdan iweiru iba ai. Hang ni hapo shalong jungi, haka sor shalong jungi kum ba prapu wei percent kila dep ai ya kan ka vaksin. At least kila yo ka first dose. Kabasong si pat kalong ba hakini ki jaka ki ba palat ya ka sor. Haki wei pat ki shnong ki dong ki ba pher ki ba ong no ki jaka nong gendong le si la ban ong kumta ki don tang kum ba arpu percent ki brio ki bala tam ya ka sopusan snem ki ba pediang ya kan ka vaksin. Dile si ki dau kum bala ong i Dr. Valerie Mentan ka wei ka dau ka long ka jingstat ban shna yo ni vaksin ka pen artatien ye ki brio. Henrengan ong ye pi ba ka ri India le. Kadai kata kadai ka nong lam lenti ya ka rukam shna ye ki vaksin ki paper. But ka pharu ki vaksin jong ka shaki shispa sopotali ki ri jong ka perthei. Ya ko di COVID re ki wei de ki vaksin. But yo ni COVID vaksin yo ru pin yo yo Covishield ru ka India ka la pha shiki wei pat ki ri pilai ko to mo ba ong no ka vaksin diplomacy ka ba ka ri India ka don. But kala tau ru hi dala dia yo tau indigenous vaccine ani bas dang ban pen mi hi na la dia yo tau ko vaksin. Di artili ni ki vaksin ki bashna kani ka Covishield kata da ka Serum Institute of India ka ba kilawan lam ya kita jing start ka bala Shaphang na ka London na po Great Britain na UK but kila shna yo ta vaksin chini. But kamdan ki ka ban ong ba ka basni ha ta ka jing shna na mar ka technology ka long ka ju kumbang ila ai la shna ki inject jong ki khlong kum ta la shna ni ki inject ki rang ba. Habay ki khalung yi ai vaksin yim syap tieng na marbangidan ka jing tip baka tu ketika kan yadan ka jing pang henre ngi galong ba Jingshisha balai baki briu ki artatien ban ai ya uni vaksin. Di sya nga bangan batai kandian mo ka wei ka jing artatien kata kan balong yi Dr. Valerie baki tieng damar baka de ka vaksin ka bala tau step ba. Ka ba ar pede ki syap tieng ya kita ki ai ka ban saja ndal adap ai ka vaksin dan ki ba ong lei ba yo yap ki tieng yo yap hendrei ngilai i ba naduk 100 tarik January la ai inject ngirung ngila adap ai arteli ki doses bat ngat harai ngidang ya don lang hang ni ban ya kren sani bha ya kani ka jing artatien jung ki briu tingi khlem syam kanu ka kata ka jing syap tieng ka dau ka ban syap tieng na ka benta ki briu ki ba artatien ban ai kan ni ke enjang kata ka dei ka dau ba kalong kata ka jing tieng nang ta pa dia na lor kata ka jing tieng ba de u vaksin u badang thamai nang ta pa dia ki don ki wei pa dia ki jing artatien ba le se ngapang shitam long ne em ban ai ya ka vaksin but ki dei kum kita ki brio shisha bagi ong kita ki vulnerable people ki brio ki ban kloi ban yo ban kem ya ka jing pang COVID kita lei ki dei ban wan shakmat ban ai le se ki la ban dan ka jing pang ka jing kiu jong ka blood pressure la ban pang ha klong senam ki ba pang shini kita ki dei ki ba ka immunity la ni ka jing klan jong ka bori le persya ka duna but kum kita ki dei ban wan shakmat mdei ban artatien ba mentang adon kum kita ki jing pang ngamlong ban ai ya ka inject nang ta pade ki don pade ski wei de ki dau ki ba lesi ki brio ki don ki ba syap tieng ba yo ngam la syu ban pun khun lani ushen rang utieng ba yo ba kata ka bor jing long shen rang ju kam dan syu nei
kata barok khay ngim dei shu banyak keren ngan ong ye phi hapor ba ka sarkar ka pelat yo polio vaccine mo yo oral polio bengi ai kata ru ki ong ba udai udawai penduk kuan hendring yo I ba ka don ka jing roi haka jing don ki brio hapo ka jela ka jongi tikum kita ki rukam keren kita ngat harai ki la long lait no ya kapor ti kim dei shu kapor bengi ya keren ya kata bau penduk kuan But the sosi kalong bagi brio hi ki kampet bah ya ke ke ba ke social media ka batai ki kam ngap bah ya ke ki jing tho ki pulie ki ngap ya ba ya thu ki brio klam dawat sani bah la kita ki jing ya keren ki long ki badai ne ki bamdai te halor kata ka khubor Hamsaia ka bangilai I menta Hamsaia mo kata Hamsaia wat sungi ngilayo I menta social media kadi ka jingit bit ka ba kinget ba udon tracking device haka vaccine ti so bha phila ban penshai kani ka khubor shakipat ba kum kata kam da ni kadam da ni ngan ye thu ipi nga ngala I inject lang ngala ya rap iki vaccinator sabun gijakan dan ba bun brio kum tu ngila ya I lang but pila ban wan pet you tu viral ru ngila di ban wan ra men ne bengin pen I balada don kum inu I device kum no ha bangi tan ya ka tu ka dawai da uthernia kala mo kata ka device ban rung how tu uthernia nei ngat harai pila ban ong ba le si bro khai lai I tu ki video hana badan makanet don ni lengi I la pen wa sadau shabi bro hang tu Tikitu baru khat ki dei tang ki kam ban penting sudah. Ban ngakwa ban ong ki brio jungi ba pechani hang ni hapo ri khasi jungi po East Khasi Hills. Sanspa laipu arngut ki mensiem ki la do na ha u COVID na ka dau jong u COVID. Henrei habangi ai ka ni kala jing yada balai pim pediang yaka. Balai pinget ya kita ki engan ong ki ni ki jing ya thu ki bamdei ki ba ki rinong wei ki stanat ki don kita ki anti vax lobby mo ki ba stanat ba ka kam jong ki ka dei tang ban ya thu ki ni ki khubor ki bamdei Shaphang ka vaccine dei tang yo COVID what so pala kam dei tang yo COVID yo measles injection ki wei ki vaccine ru ki long anti ki long persya ya kita ni day ban pendan kam ya ke ke ba ka jing start ka bo bleu la ayengi ki puli kot khubor ngi I gitu ke jing pang ka ba sautriam ka long ba tang R% ki ba yo ya ka jing pang COVID hapo East Khasi Hills henrei hadu sanspa laifu arngot pat ki ba do ka jing kani de ka Jingshisha kan ni ka de ka Jingshisha but nakan ni ka daw kadai yengi bahabangi lawan ra ya kani kala jingyada ni dei ban priang kong dayang aku aban ong hang ni bahapor beki pelat ya kani ka vaccine ki don arteli jing temu ka jing temu bening kong kalong ban pelat ya ki breu na ka jing shitam ka bajur beki nem poi hospital pilai I bangim da bun ki hospital nginem la ban kit lut ya barok ki bapang But pinyi bagi administration ba per ki lawan ra ki corona care center bikin bu kita ki A kita ki B kategori mut ki bampat don kam A ki jing sumar ki ba kam tben ti ka jing ai ki inject ki ban penduna na kata ka jing pang but ka ba ar pa dia ka daw ka ba kraw ko long ban penduna ya ki bayam but habangi pet but ni sngow thu ya kata ni de ban long ki ba kloi ban wan shim ya ka inject Shibun Dr. Kongla ekajing batai banyak jang pish palor kata ti Dr. lalu ke ka bangang aku bante pa lada ngi you COVID ni sebut mentangai la ding long positif ngala ni hakatu kapor ban shim you ni u vaccine ni ngahap up shwa kumba ka hadu bangan dajam bangan sayo ikan ka vaccine kong daya kata kadi kajing kali ke ba bun ki kali nama mentalili ki kes kidang bun nalor kat barang don ki kes hangta ki kwa banyo no vaccine kam tam kinda ladap yo ka jingpang ki bri bun sin ki kwa na hang tu yu vaccine dengan shu ong ye pi ba pin yo yu vaccine hadin ba fi la ko pin yo hadin lai benai ndai ba maria masen ko pilami na hospital pin ishim no vaccine pin hap up salai benai di namar ba kitu ki antibody lani kitu ki pulit mo ki ba ya le persya ya uni uknyang covid ki dang don na ke ba dang don lengba ka tu ka jingpang ba piyo
Ti kidon kum kajing pulie banyak jong ka science ki ong ba kumnu kadon haduk lai benai kadang dang ne. Na kata kadau ki ong ba ngimdei ban ayo vaksin kat bampat dap kata kalai benai. Kadai boong pi telada nga yo new vaksin pat ngadon ni am karis ba nganyo jing sitam na kiwe ki jing pangpat. Kalong da perdat mo ladap hidon kiwe ki jing pang pide ban shim yu vaksin. Kamdei ba hidon finda yo vaksin fin yo kiwe ki jing pang. Namar u vaksin hi udei u kadi kala jing yada. Kai yada ya pi na katuka jing pang covid. Dia kini kumbal laju ong mensyuaru ni ba kini ki I doktor kongla mentan idang dep ong ba kini ki badan kini ki comorbid conditions mo ki badan ka jing pang shini ka jing pang BP kitu barok hat kini ki katuka bor ya dah hapo ka met ka jongki ka la aduna bah namar kimla yele ban yele persya yo ni uknyang covid na kata kada fit I prapau persen na kini ki ba yo kani ka jing pang covid kide hapadeng jongki tu ki ba don lepa ka jing pang ha ka met ka jongki wat kitu ki ba la khlat ru bun na ki kide ki ba don lepa ka jing pang ha ka met ka jongki ungi uknyang covid usuan usulong kumba wan wat lat mo kum lani kum ki ni ong da kitin paring opportunistic ma baki wan wat hangnu dan kalat ka ba ngala ban let inu ita ibri baduna kata ka jingyada he ita bangan let mo ti uwan kamtam hakitu ki brio na kata kadau ngan ong ya phi kata ka jing daka ultama la ni daka perdat jong ka ba phikeli yang ba kitu ki badai ki badon jing pang ki di ben shim ndei bakan kim dei ben tieng ban ong ba yo ki yo ba de ka we ka jing pang ti kau sakoi ka jing kli ka ban kli piru long ki brio hane ka jela jongi ki la sedang wan ni em shakhmat ban yo e ka vaksin ha ka jing I jong pi Hoat naduk bagi penyat ya kani ka vaksin ngila lap ya kani ka kiding penkiang mo ki bangi yo ha man la ka lat bangiyat babangiyat nengkong ya ki healthcare worker lani ki ba tre ha ka kam kot ka khiaru ngiyo I ka ki nengkong ki tieng menta pade ki lanang wan syakman mo ti ki frontline worker ru ngi ki khamdon kanu ka jing tieng haduk mentang I ki biasa syat ki frontline worker ki bon syakmat ban shim kataka ka vaksin mo kham tam li ki batre ha ki dong lani ki ha ki kam pulit lani ki kam kini ki bayadai bat kini ki ban ai sam ki bam ki balik delivery ki wan syakmat ti por bangis dang ya ki safusan senam syajrong ru por basdang ki awan bah hadian menta ngi bakala dan kajing duna ya kajing wan jong kini bisa fusan senam shaneng ti ka wan ra ngi kajing lengo ba balei mo baki duna haban kong perbes dang ti kalaya syat henrei hafindi yo I pade ka ngidap da kajing dokumen baki ni ki bakat pra senam hadu safu senam ka group ka kidon shisha kata kajing terang bakin yo tau vaksin namar ki fini ki di maki ki ba long PE ki tip Shaphang ki mobile phone ki internet ki tip bahas Shaphang ki tip kumnu ban budget kanu ko khubor ka badai kanu ko khubor ka bamdai dile asia ka di kata ka daw baki wan syakmat bakin shim yu uni vaksin ti hadu mentang ngi kemen ba kini ki group ki wan syakmat henrei hoat ka long kajing sengusi yang i ba ka vaksin ka duna na mentajong ki ti hoat ya kini ki singi ki ban wan ngi kermen baki vaksin kin wan kin bat ngin sa beteng biang ya ketika jing ai vaksin ya kini ki khatras nem sheneng henre ya kini ki saufusan nem sheneng ti haduk menta kan wat langi don ki vaksin na menta jong ki tangba ka ki session la ni kita ki jing ya ai vaksin ki jong iman ka singi kalong zero mo don pawan syakmat kalong masusi kalong gidang le ting le ting kat bala fi kum banshu ban ye ke be doktor ila ong kadon kani ka jing instinct ba haki brio kilong kum ni ki underestimate ki instinct ya covid jing pang covid ma covid 19 henry ki overestimate pede ya ka side effects jong ka vaccination PE bamta ki ong ba uniu jing pang idi tang paracetamol la biang ni akot kamtam hanong kendong kidon kata ka jing snow na ta ka daw ngin le ayu bangan shim vaccine kata di kajing keli jungki lenga kwa ban ong ye pi ba ho
10% kalau ban long kumta Henry ki don kita ki 40%. Bala dengi shimshilak kamut 40 hajar ngut. Ndai ki ba kim kwat tang dau paracetamol. Ki hab ban wan ki hospital. Ki hab ban don kam kita ki ventilator. Ki hab don kam ki wei pada ki jing ki lat jing pen kwat bersyuong nak kumta. But teng do ya ka men siam. U vaksin dala adap ai hoi dan jingshisha dan ki badan ba pang itu ijaka iba ai inject dan pada ki bala bandan ka jing suk po ki la bandan ka jing pri henrei kita baro ke dei tang na ka dau ba utri kam utu dawai hang tu hapo man penmi kita ki sipai kanang ba ka met kan itu ndalai kendu pada yau covid sakawai pada ka ba ngan ong galong kumni kadan kawai ka jingkeli ki bangi syam bahan ki brieu ki ong bangi arta tien no ban wan ba pipen kala ya ka por ban ayo second dose ngatai klayo so kata kong daya namar kum bangi ngi yo hadin aru prasngi nang tu pada ngi pen kala biang saka handreu tayo mo hado kum ba pratayo ai ban mentangi ong khat ar tayo hado khat handreu tayo la ni hadin ka prapu sausngi kani kami nakadaw jong ka jing pulih namar pilai ihi kumba ong no menne badai u vaksin badang thamai kadang yait rengkat de kimo kita ki test semua ki antibody tak sipai ki dan katnu bat hakanu ka por ba tak sipai ki khambun bah bat ki lap ban ladap khat artayo kita sipai ki increase bat hakat tak ka por long kumba ni ban biang ke inject bakin nang kami bon syu kita ki lat jing yada but kam dei ka ba syu ong no kum ni mo ba om don vaksin ba ka India kam la syu ban ai kam dei kum ta namar ba lada ai menta ne phi ai hadin shi banai ru hap hi ban ai ka vaksin hap hi ban produce ti ka jing ai ban ai hadin khat ar ta yo kalong scientifically proven ba kan ni kan nang pen bun ya kita sipai ki ban yada naka jingpang tadi sibun Dr. Kongla ti ingin sim break kendian ngin sawan pai yang sakam Shaphang How would COVID vaccines work in your body? Well, I have 60 seconds to tell you 3 things you should know. Ready? Number 1, getting the immune system in shape. A vaccine is basically a training session for the immune system. Vaccines teach the immune system to look for the key features of a virus. So when a virus does show up, it's ready to fight it off. Number 2, vaccine meet virus. The vaccine gives your body a plan to recognize the virus. Then your immune system starts preparing by making antibodies or fighter cells that stay in your blood as protection in case the virus tries to invade. What this means is you get immunity against the disease without having to get sick first. Number 3, community immunity. When enough people's bodies know how to fight off a virus, it has nowhere to go. That slows the spread. When people get a vaccine, we are able to stop the spread quicker and get a little closer to ending this pandemic. That's basically how vaccines work. And that is 60 seconds. Ti ngilawan pai biang sya kanika program Dr. Speak but i Dr. Valerie but i Dr. Kongla. Ti Dr. Valerie ngako ban klipi kanika weekend haba kini ki brio di ban yo eka vaksin but kini ki brio ki bamla ban yo eka vaksin hakaliang jo ki brio ki ba yo severe allergic reaction but kitu ki ba yo severe diseases pila ban batai khambanya rata pet bon bahaba ki nginda khot iki brio ki wan chakmat ni ki ong ba em ngadon allergy ngadon ketabang ngada bam jing bam i eru ngayo allergy tingam ngamlong ban shi vaksin
kibun ki ai kata kadau leni ngan dadi utau dawai ngam yo ngayo allergy ti ngam long ban shim ta vaksin ma kibriu kiba mlong ngan ong shai kiba mlong ban shim vaksin nengkong ayat dei shubu mentap hila yo covid pio covid ti phim long ban shim mentap phim long ban shim hita up lai benai kita ai ki wei ki di bam long ban shim nang ta ki briu ki ba khat pras nem shapo namar bele ba kani ka jing pule la ni ka ki trials mo ki jing ki study Shaphang kini ki vaksin ngimpat le ha padeng jong kini ki ba khat pras nem shapo na kata kadau ye kini ki briu ki ba hapo khat pras nem ngimpat ai ka vaksin nang ta padea ngi ong ye kini ki briu ki ba lada phila judan allergy lani ngam ong allergy ka lalong no ka ktien ngi ong leman mo lani ka ktien jong ki briu paramangi kumne ti haki medical term ngi ong anaphylactic reaction lani ki don ka jingyap ler ndal adap ka yo ka vaccination ki don ka jingyap ler ki mi ke ni ka jing hapo hakamet ka phat ka jong ki ti ya kitu ngi ong anaphylactic reaction kum ya kitu lada ki adap yo ka first dose dia ngi ong ye ki wat nam shim shu ka second dose kata ngi ong ka anaphylactic reaction ngimut ba phi bam nu jing bam phi yo allergy ti phim long ban shim vaccine namar ba ngi ong ba lada phi yo allergy na ka wei shibu mentap hi bam mo ki prawns ku mga ngasya don allergy yo prawns ti lada nga bam prawns ti ngayo allergy latang mga bam ki wei ki do khati ngam yo allergy kalong kumju yo new vaccine ru lada phi shim yo tu first dose yung tu vaccine pio itu ka anaphylactic reaction kata kamut phim long shoot ban shim ya second dose ti kata kadi ka jing nget bit ni ka khobor hamsaia ki baki brio ki sngut bakla ya kata ka allergy takadang aku aban pensai bahaya ki brio ba wat mut ba allergy phi tengtengi mo ki puar badan uni u pollen mo lani ki don ka jing pum hapo ka hakal air ni sa don bayo allergy kata kamut ba phim long ban shim vaccine dada kumanga shimet ngadai itang nyang nyu ba paru ngalayo allergy kata kamut ba ngamlong ban shim vaccine so tu ti namar kadi ya itu hi namar finde ingin da test ya allergic test ngi shim ya utu fidan allergy ya ua ngi test ti kumjuru ya new vaccine ru dada fil adon allergy tang ya utu vaccine tang ya utu komponen ti kamut phim long ban shim kata ka di benlong very clear ya ki bri borok te ka we ka jingkli hang ne kalong ba ladang ila yo e ka vaccine bun ki bri ki nget bangim don kam shu ban follow covid protocol mo ne kata kalong ka babakla phila ban batai shai ya ki bri ba pe ka program ba ladang yo e ka vaccine ru ngi hab don kam hi bangin deng ki mask and sanitize nginum ya lumpat ba namar kani ka vaccine kalong ka jing ya da henry kamla ban ong ba ka di ka jing penkot 100% mo ya bri ba shitam na kani ka jing pang te phila ban batai shai halor kata bunsin ki brio ki perkhat ba ngala adep yo si dos ni ardos ngala long ban pelat ki mas ngin laun ki mas ki kawai de ban ken mau ba uni ka efficacy la ni ka jing trikam jung unu vaccine kalong hadu kadong henry po hadu prapo persen te kamut ladangi shim ladangi a inject si spangut ki brio kan trikam ba ha pedeng henry po prapo ngut ki brio kamde ba ken pen iba baro khat kin makidan ki brio ki bangi ai vaccine kila ba bam ka rukom mi kita ki antibody la ki ka pher la ka jong ka bormet fi namar kidon ki brio ki bala duna kata ka immune response ka bangi ong lani ka jing penmi ya kita ki antibodies hakamet ka jong ki don kila bende ba kila don jing panglepa lani ki don cancer ki HIV mo ki bun ja kita ki jing pang ki bala ban penduna ya ka jing penmi ya utau antibodies dia kawai dei kadai kata nang ta ka baar kadai ba bang impat yo kata ka herd immunity lani ka jing ka bangi yo kata ka protection lani ka bangi ngiyo kelum ya kata ka jing yada la kat bang impat yo kata ngimpat la bangin lot laki mas namar bangim tip manu ba badon infection lani manu baduna ka bormet ka bor yada ka met ka jongki kum bangan shu ai nuksano kum ki Israel ma menta kila bun naki kibala 100% shaneng kila yo ya kata ka vaccine menta kila kre bakin weng no ya ki mas jongki namar bali kila tip pa kila bun ki pat ba jongki kila yo ya kanika vaccination mangi pat dia ngimpat dang menta finda ya nujuar
mo la hapadeng jong kiniki kat pras nem shaneng tang lai persen ye ki badang yo ye ki mini ki ba 100% snem ki badang tang 100% nginang yo boroshi state mo ki badang dep vaccination na kata kadau kat bangimpat yo kelum kata ka jingyada ngimpat la ban lot ya kita kimas namar ka infection kan kandang don mde ba pilayo vaksin pimyo infection shoot pidang lahi banyo ka infection na tamba ka yada na ka na ka jingpang ka ba kham serious ma lani ka severe ka ba khamjur ka ba ban penlong ya pi ba pin chapo hospital lani hapo ba pin poisha ka tmir ka jingyap ma tie kata kadika ka thongjong ka vaksin mde ba pin like no naka ta kajing infection hoat lada fio infection ka ta ka viral load ka bangi ong lani kajing kya lani kajing bun yung ta virus ula banduna ha ki beriu ki balayo inject lani ki lada ki sa priang sya ki weiru ka ta ka viral load kala ban de kan khamduna henry ka namjur kat kum ki tu ki beriu ki bampat yo ya kan ka vaksin tina kata kadaw ngidang dehi ban deng ye ki mas buat hi ki kendon ki balabu sarkar Di Dr. Kong la ngakak menteli pi ba akaliang juga kentai armet ki kentai barang ai bun khun kila ni em banyo ekan ka vaksin shuma ban poi shata ngakwa kan diat ban batai hang ni ba hapor ba ai ya kan ka vaksin bagi sedang ai ki health workers but ki frontline workers kadon kajing artatin ka ba krawat hapedeng jong ki health workers jong iru But haka jing pulie jong kani ka IIPH dan ka Indian Institute of Public Health kang di Shillong. Kilap ba kumba saupu ar na ka shispa angut jong kini ki batrei haka tat ka koi ka khia ki klem pediang ya ka vaksin. But ka we ka daw ka de kata ka piong ba ngadang ai bun khun lani ba kita ki rang ba pede ki tieng ya ta ka jing duna ta ka jing long snarang ka jong ki nang ta bat hot ki ba armet ru. Tien kat badang ya kisngi hangani ka tayo baladem ngala ka we ka data collection ba ngala alap ba prapo na ka shispa ki healthcare worker ki la shim ya ka injection Henry hapedeng jong ki asya tang 100% hapedeng jong ki agan wedi tang 100%. But kani kalong beli kila pediang ba kila UI ki up ya kata ka watch and wait policy. Kamut ba tongin ya pet but ngin ya up jiu kita ki bla dep ai mo ngili bun ha bong to doktor ashma phi ngin sapet jiu ya phi nei te kata ka policy ki don nang ta pede don pede ki ong bangidang ai bun khun ho namar ba what ha guidelines ru hapor ba pelat yau ni vaccine ki ong ba lactating mothers kamut kitu ki badang ai bun khun nempat long ban ai hindri ki kham ong contraindicated kamut ba mdei ong bamlong Henry bampat le iki studies ki babiang kadang ya trial artan tiki ong patlong Henry hadien nilai yo iki guidelines naga government of India ba ye ki ba ai bun khun ru long ban ai ya ka vaccine klam da ya lat ya ka we gajing keli ki ba armet kumnu ngan ong ye phi ba ngila du kat tu kat ningut ki long kebie naka daw jong covid infection pakalong ka basngausi ya menta ka government ka klampan ai guidelines ban ai inject yaki Henry ka don ka jingele ka jingya khun na pedeng jogi gynecologist support ri India bale si la dei ban ai Henry 4 ong hoot 4 ong hoot na kata ka daw ngasngau ban kentu ye phi ki pa baro ke be ngap ini ka program la da fi don ilong kemi hayeng iba pun iba armet Sngau bah ma phi ki balong ban shim to ya shim ya ke inject ban ai jing ya dai kan di ka long kemi ka badan hayeng namar ba menden ru ngi la du ka wei ka long kemi ka ba armet na ka daw jong covid la da phi long ban shim ya ke ni ke injection phi la palat khat pras nam karta to shim ya ka bat ki ba sau husan snam shaneng ru ki kemi ki pala ni ki kiau ki thau la ni ki men mo jo kata ka long kemi ka ba armet shim tang banyadai la dia henry piadai ki khalung ki badan hayeng piadai ya tu kalong kemi namar dei ma phi ki bayat chirum shaneng dei ma phi balik bela dei ma phi balik yau balik hat to shim ya kani ki inject ba ka ba ar ba ngaso ba kata ba mo kata kala ya like na jingkeli jong ki henry ngaso ba ngadei ban ya kata to shim ya kani ki inject ban yo ya let kamai kaji ban yo ban let shayau shahat ba kini kinong bela baro kin yo ban like luat syakakam baka economic loss
kan long ka baduna namar ndala shim ya kan ke inject kamut ka transmission jong tu jing pangru kan kamduna kubli da doktor te sakawerung aku aban kliba kadon ka jing tiang haki kentai beri jongi ru baladangi yo kan ka vaksin ka kta ya ka pun ka kamu hadin habut ti batai ya kita ki kana ba kimde halor kita ki jingit bit mo baladangi yo ka vaksin ru kam kta ya ka pun ka kha jong ka kentai hadin habut ka jing shna ya kan ka vaksin ka dei ban boost rani ban penbah ya kata ki lat jing ya da jong kamet mo long no kumba recruit syuk ki sipai habaduna ki sipai hakano ka jaka ti banyele persya yo nong syun ngi recruit ni ti karu kom sna kalong kumta ki sna ye kan ni hakata karu kom ba kan trei ban pen klan mo ya kata ka bor jing ya da kam dan jing kata ya kata ki ya kita ki ngan ong no ki reproductive function mo kita ki tor ki met ka phat jophi ka badia dei bat ka jing kha ka jing pun na kata ka daw kam dan jing ya dei bat ka jing sei so lani bat ka jing lengki ka jong ka kemie nama ka ni ka vaksin ka dei bet ban ya da na uta uknyang covid-19 lani corona virus kulish bun doktor kongla ka jingkli jonga menta ka ya chi doktor lalu di kalong ka badon kam shibun bengin yo ka herd immunity dai bangila banyo ka herd immunity satang dangi sumar rela di bengi yo kan ka vaksin di pila ban batai ni ba Hamsaia Shaphang ka ka jingmut ka herd community but balengi don kam ban yo ka vaccination bangin yo ka herd immunity ban lat ka community spread kong ya kata ka herd immunity ni nengkong kami ni kata ka herd mo lani ka jingbun ki pat lani ki jingbun kumbangi ong ha ka ktin paring herd mut ha paring jongki ni ki masi lani ki jingri jongi mangi ong ki herd bangi yo ba menshwa batang sulayo iwe jingpang ha paring jong tu ki katuka ki jingri dia ki wei pada ki jingri ru ki yo ka jingyada na kata ka konsep bakawan kata ka herd immunity ki wan haki beriu ki ong ba lada ki pat ba jongi nei lada ngidon sispa angut ki pat ba lada prapau na kita ki sispa ki don kata ki kabor yada lani kita ki sipai yada ki antibodies hakamet ka jongki kata uta uknyang jingpang unam yo rungshu ha pedeng jong kita kata kita ki beriu ki basis pa angut nei namar balai ba kumbanga ong menne ki don kam kata ka kenjri jong ka jing sapriang nei lani ka chain of transmission don kam ba unlet uknyang udon kam ki beriu nei lada ki beriu iwe ulet lada uyu i pet dia ba iwe beriu ila yo ya kata ka jing yada mo ila don ka lengba ka vaksin lani ka jingpang ila don kita ki bor yada kila ya le persya uta uknyang umli syu ha ita iberiu ulawat no sa inu pede ibaduna kata ka bor met jong i ngan le sa ha ita iwe tilada ulap ba hapdeng jong kini ki badon hajan jong baro khat kidi ki badon jing yada sudah ti unli syanu ta uknyang umdan jakashu ban let nei di na kata ka daw kaduna kata ka jingya jong ta uknyang ru bat ka liasi kan laban pun kut rui ka jingya jong ta uknyang di na kata ka daw ngi ong bala dangi don kata ka herd immunity lani ka bor jingya da kelum nei dia uta uknyang jingpang unam yo shu ki nu kita ki beri ki baduna ha ka met ka phat jong ki ba unyo ba unlet ba un kenti na we shawai kan ubyo an lat shu na mar baro khat kini ki badon hajan chung uti ki la biang lot baro khat dia na kata ka daw usu yap la kayap na kata ka daw ngi ishania ha kan ka herd immunity bahkan ban penkut ya kan ka klam ladang imyo kan ka herd immunity lani ngila banyo lengba ka jingpang tang ka jingpang ngimtip manuban yam nei dia ladang yo na ka jingpang bat kata bat lani ka jing Tika ti baro khat ngitip ka jing Tika kalong kaba yadayengi kalong kaba bha kaba don jing ma ai ruam dia ngi habjit ya ka ngi jit sya ya ka ba bam don jing ma nei ngim kwa banjit ya da ka jingpang da ka ba ngim tip ka nungut ki beriu ki ban yap ka nungut ki beriu ki ban poi hospital ngim kwa ya kata na kata ka daw bat ladangi up ya kata ruam kamut kata ka jingya cakmat jungi kan long ka bajengai bah
kata ngimut ngin hap ngin hap ready lepa ngin hap penkrek kata ka jing jungi hapok kan kelam daki pose nam tidak kata kadau ladang yo ya kan ka inject ngilasung thu ba kata ka herd immunity kan wan kloi nei nang ta kan dala wan kloi ngilatip ba to kanika ka kelam kala jan kut no nei ti menta ka syong hakti jungi ken lanu ngikwa ban penkut ya kanika kelam ngikwa bakan nang ya chakmat arhajar arpau wei menta arhajar arpau arpau lai salanupan yam ti ladang ngikwa bangin penkut ya uni kelam ngihap de banyo kata herd immunity leng ba ka vaksin lani ketika de bandon da kanu kalat kum kata ka jingpang ti kani ka jingkli jonga kalong ba bun kibri kinget ba ka jingklan joka bormet kadangla banyada yu ubriun na ka jingklan joka nika vaksin nei bun kibri kinget ba natural immune system is better than vaccine immunity ti batai balik ni kadong ka jingbak kala ka ba kibri kinget ya kani kan bakam de shisha kum doktor pila ban batai mo ka jingshisha lor kata ton nengkong nang syap ya de uni virus coronavirus lani SARS-CoV-2 umi nengkong ude jong jingpang jong kimarat nengkong nang syap ude jingpang jong kimarat bam judon hapdeng jong ki jai benrio menta uwan lengba ki ngimtip kino ki daw ba udon jingkelah haladi uta virus uwan hamet jong ki berio menta ladang idon natural immunity mut ngila benan natural immunity ya ki jingpang ki bang ngila judan haka hapok ka imlang salang ke jongi kum ka jingpang bayong clear nim judan kam man shim dawai em buan sien ka kun hi ka suja la ka ja ngim judan kam man le ka le hi ka jingpang bayong clear rei ka ni ka di ka virus udi virus ubat mai jingpang ka bat mai nalor kata umde ubami naki beriu ubami shwan naki merat nei tingim don kita ki lat hapok kamet kajungi bangin ithu kenya utai uknyang ba o shisha udi uknyang uba laban ban poisha kajingma dei ba ladangi ai da ka vaksin ngilong kumba ong ba pet mangi apen i sei ong ki don ki most wanted posters amba kani uni udi unong tu lada piu i uni unong tu hangnu ka jakas ngba kem yu te ka juru ngiru long kumba atu ka poster le ni ka dur kata ka long kumbangi ayo vaksin hamet jungi ban ong ba pet hakamet jungi yang pet lada piu i unu kumunie pili ban penyap lani pin kem yu khanang ba unam le kanu ka kam ba poisa ka jingma kalong thek kum tahi kani ka jing ai vaksin ka jongiru tina kata ka daw ngimdi ban shani kata ka herd immunity ladangi don kata ka herd immunity natural immunity mo ngalakum bakala ka natural ni ka ba ka jingyada ka ba don shisha ka ba don hamet jungi kata te buan kibriu jungi ki pilai i buan ki ba affect ya kani ki bala poi hospital ki bala du no ki jing im jongki tie katnu ka immunity ka natural immunity hakamet ka jongki kan trikam nginam laban tem halo jong kataru kwa ban ong sakhandian ngalai i baki bun bah ki jing tho hapo ki youtube ru Shaphang kata bakhot i ki briu ban bam bah pen khlanya kamet ba la de phio i covid phin yo ka natural immunity phim dan kam ai inject kani ro ka di ka jing alam bakla ki briu jungi le se map yang tang ba don ki ba jenjar ban yo ba ban bam se ta ki so se kita ki jing bam tei ru yo le se kim don ti ka ba sok ka ba yo shim da kata ka deka injection but kat bangin da up ya kata ka natural immunity kat nungut ki ban khlat la datang % ki yo covid hadu sanspa tam kin yap kan jia ayu la dangi up ya kata ka natural immunity pilai hi kong daya ba ngidang continue ya ka polio immunization mo kata ka IPPI ka bangi ai nang henry ngan ong ipi ba nadu ar hajar khat we ngim dan polio shu nei kibun ki variant jong polio ru ringi ai ka ju mo ka drop ni ai bat ka injection namar belai ni sultu ba ho ngim dan shu ring jing pang ringi ai ka ni ka inject namar bangi dang kwa ba ka future generation jong ru kan don kita ki antibody ka ban ithu e ni jing pang ni ai shi ai ru henry ki briu ki pediang mental le yo ni jing pang bam itu
kumno mentangin up hadu ba undawan ban kenrup yangi bangin dup mi kita ki bor jing yada ngin im neng ngin yap kata kadi ke jingkeli henry habala don kini ki vaksin kini ki tika ki ban yada nau tau jingpang ubangin nem tip unle ayu yangi idei ban pediang ya ka COVID-19 disease teng kam kut no tang he itu ibayong clear teng kakta bat kadan saka post COVID complications ru mo ti belingin apti ya kata ngimtip ti manu ban yo hatung ingin dei hapren kita ki 30% ki bam dei lei nengin dei hapren kita ki 40% ki balei lo ki bashitam na kata kadaw sobha ko ki basngap mo ya kan program shim ya kan vaksin kam dei kata ka vaksin ka bawan ki nuki bor jong jingdum henry kawan nak bor jong jing start kawan nak science ka bala pendan kam hakaba ai ki injection baru ki bangi ai ki klong ki kun ki jong pi ki inject ye ki bala arang ba kam dei tangkani ya ka flu vaksin ru i ai but hasilong ru bon ki klinik ki private clinic ki ai ka flu vaksin te kam dei ki ka batmai ban ai vaksin ya ki bala he ki balik syabari wat ya ka DPT ru ki hab ban ai ki inject ki bangi ong ki ai ki klong na kata kadaw ki kwa man pensyai ba kani ka jing artatien kalong ka bam don nong rim ngim dei ban long kita ki ba long selfish lani ki batharai tang na bantai la di ba kwa tang ka jing baha jong la jong ki perkhat ki khunret ki jongi ki perkhat ki baspang basitam hayeng ki perkhat ki paramarjan ki jongi na kata kadaw ngi yada yangi mandup yada yaki weipan ti kawi ke jingkli jong ai phiru Dr. Kongla kalong ba nilong ni em ban excuse me nilong ni em ban ai inject shakawi ke jakka lada ngila adi kapor banyo ya ka second dose ka inject ka bangi ai hang ni hapok ke jela jongi kadai ka Covishield but kani ka inject la ai lang hapok ki private hospital hendai la supply ya ka da ka sarkar jongi hi lada menta fi ai ka first dose hapok private hospital haka second dose jong pi kwa ai haka no ka session site phila ban le ai pindon kam man ai bet thik haka umdan kam ban le kublishi bun Dr. Lalu ladangi la dep yo yakani ketika covid mo baro ardos dei kadan ne em ka jingdon kam bangin yo yang yakani ka vaccine as a booster shot hadien shisnam tami nama kidon ke jing yakran ke bangi yo smoken ti phila man pensyai lor kata kumbang ngitip menta kani ka vaksin kani ka batmai kumbang ngimpat tip kat nu kan trikam lan mut kan trikam hadu kat nu si benai ar benai lai benai ngimtip kala ban trikam Henry benai kala ban trikam hadu si snam ngimla ban tip kumbalong ila batai mentan ya utu flu vaksin ru flu vaksin ka ba syapo syakiri nong wei kila ai ni ki hab ai man ka snam ki hab ai namar bali bakimi ki variants batmai jong tu virus flu virus ti ki hab ai man usnam namar utu bai ai man syam snam trikam syu hab ai ubah tmai te yoni covid vaksin ngim tip ngila ban hab ai hadin kala benong hadin sisnam kala benong hadin arsnam nginampat la ban tip kamat nang ya shwa kata ka jing pej benyak ya kita ki studies baki nang ya ki ya kayat ka ki ba start science ma ki pej ba hadu kat nu ka ula ban ne uta antibody hadin ba yo vaccination ula ban dei ba unne lenter ngimpat la ban ong te namar ba udang dei ba tmai ti hadin dala dei bangidang don kam ban yo sa dos ardos ni kumangi ong booster dose ti kamut kata ka ngin saya pej hadin ngin saya pen benapat ba kubli doktor ti ka jingkli jonga ka i Dr. Kongla kalong ba menai phla batai Shaphang ka bomdei ban chap tiang mo halor ni vaksin kamtan kan thei armet ni shinrang ru ka jukapor ti menta pa ka jingkli kalong ba bun ki shinrang briu ru ki don hi la ka jing sngo artatin ba ka jing ting lada ki yo ikan ni ka vaksin kimla shu bandi ya ka kyat mo kata that is a fact mo ka kata ti kamtam in relation ya kiniki alcoholics mo te komi doktor batai se ingi kani ka jinglong mo pa ka kumnu ki haban le hakapor bangi sedang ban ai ya kani ka inject ya dan COVID-19 pingi na yang jong office jongi ngidon kita ki vaccinators
Ti man ka ski ki phone ke long ban ai ni la di men step mo. Kadi ke Jingshisha. Kadi ke Jingshisha. Ti yang hadu yang mentah layak kat tu kat ni benai la duna kita gijing keli nomor ba ni ai. Ni ai ya u inject wat ha kitu ki brio ki badi. Ya ki bala ban sange shimiet ni ong sange shwa shimiet ngathai bun ki bala hi ban sange shimiet. Henry mdadan kam kata ka shtayau artayau ban sange. Ti om tang ki ba di ya kakiat ki ba keli Henry ki don ru ki ba le si ki di kenja lani ki di ki wei pat ki jing di buat komputer ngi yo jing keli but hari ni ki singi nga yo ngau long badon ba keli yang kata tenda awat jing tip ba i doktor iba sumar psychiatrist iba sumar ya ita iba di yo tau kenja ru i ong dei bandi balai ki dei bandi maki kata de ke jing balai ki dei ban ai sorry ki dei ban ai ya kata ka inject nama teng haba ki buat de si ki long careless ke behavior withdrawal symptoms amde kata long careless ha kata ka rukom ba ki gilau ya kamas kim dan social distance ki tuat ya kakti dak ka bah jabo ha ki sentur ki khmat ke jongki bat kata ka pelong ye ki bikin long ki high risk ki bakloi ban yo ya covid nak kata kadang ngi kwa khamtam ki tuli ki bamdan ki yeng ki sem de si lani ki jaka bakin sa ki mo ki ba shu haban shu im da ka bakrong lani ki thia ki surok ye ki taru ki haban ai inject ye ki bedi kiat ru le si ki balangop bah ka kiat ru ki taru ai inject ye ki bedi drugs ru hadian kajing yo ngong kumno ba advice jong u doktor wa sumar ye ki taru ni ai tang ba Yaki drug addicts pada ngi dak kelishwa nakitu kinong sumar yakini long ne em ban ai hakata kasngi ba de ban ai inject the kubleshi bon ya ka jing pencai ha padeng kini ki kubor Shaphang kani ka covid vaccine mo doktor lalu ba doktor khongla ti katu parlok ngila poi sha bakut je kani ka program halor ka phangjong ki Hamsaia bat ki Jingshisha jong kani ka vaccine covid-19 tengah di daya karwan lang kani ka di Dudarshan Kendra Shillong.